Katrat District Council Affairs ke Sorkar Jela lengba kong M Shirakshir MCS Deputy Secretary hak Life Hotrik Kuala Lumpur Archa Opsan kala Jingthoh shiki District Election Officer haki District Baper ki SDO haki Subdivision bat ki Returning Officer haki District ban Bthah ikinong ngelam Shnong lani ki Driver Shnong ban Shah Pynlong ki Jingelang Pajba lani Public Meeting ya barok ki Kertong na ki Seng Sanhima kunthop iki be khun khlamseng kani ki Bthah katrat District Council Affairs bala hak kopi show General Secretary ke Voice of the People Party VPP u Dr. Ricky H. Sengkan ubadiru MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency kalaong banwanra ekor kompanya ke bakhuj berkabasai yaki Election District Council Arjar Opsan kuman syukurau bakani ke Bthah kalami hadian bau Dr. Ricky menak arfratrik Kuala Lumpur Arjar Opsan ula Jingthoh show Commissioner and Secretary katrat DCA hakabai dai bagi Pan Cingbet ban Pynlong Jingelang ne Jingelap Pajba u Dr. Ricky ulai thu bagi ladon ki khap bagi Kertong ke Voice of the People Party VPP ki kendu jinge ban yo Jingbet ban Pynlong ki Jingelang Pajba ni lap Pajba na ka office jung kinong Sensyar Shnong lani rangba Shnong lani Sordar Shnong jong ri khasi bat centa ulong baya ki Jingbet balapan omshim la le ai ni la ai hadian balapan slamba da ka bakta ek Jingelap election jong ka seng da ka bakdawi ka rai ka molai ton dorbar ulong ba ki don ki dorbar Shnong ki bakhangla ek Jingelang Pajba laj na karansan Pajba balapan long da ki hi ki kam balak daw hanang jong ki katuk ani ginong Sensyar Shnong lani rangba Shnong lani Sordar Shnong ki lakta chori ka hok tanrai pelapan skam magarti Sensyar kari India lakalong ki khot jong ka seng ne shimet ulong barangkat lang ki don ka hok ban pen kami kini ki hok bokongsan kum pelapan skam da gariti Sensyar kat kum ka artikel khat khandai iwei ka bakdaw bakacing laj lut ban kran ban penpaw perthai kacing laj lut ban yelum Pajba khlam ki tiar bakacing laj lut ban ya laj lut akaleng ki chaka chongkari India long baki Kertong baki seng sen perthai ki dei nong shimbata bokongsan na kurkom chiet nong thabut bat om tang baki doni ka hok henry ki mikmat ru e chingmot bat ki sur san perthai chongki nong thabut Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya